Mynta ngin ïa peit ïa ki program ïalehkai mynta ka sngi bad lashai mynstep. Ha ka jingïalehkai I-League, ka Delhi FC pyrshah ïa ka SC Bengaluru ban sa ïalehkai ha ka por 2 baje janmiet. Ka jingïalehkai hapdeng ka Shillong Lajong pyrshah ïa ka Namdhari ban sa ïalehkai ha ka por 7 baje PM. Ha ka jingïalehkai Indian Super League, ka jingïalehkai hapdeng ka Hyderabad pyrshah ïa ka Mohammedan ban sa ïalehkai ha ka por 5 baje janmiet. Ka jingïalehkai hapdeng ka East Bengal pyrshah ïa ka Chennaiyin ban sa ïalehkai ha ka por 7:30 PM. Ha ka jingïalehkai Serie A, ka jingïalehkai hapdeng ka Verona pyrshah ïa ka Atalanta ban sa ïalehkai ha ka por 7:30. Ka jingïalehkai hapdeng ka Empoli pyrshah ïa ka AC Milan ban sa ïalehkai ha ka por 10:30. Bad ka jingïalehkai hapdeng ka Torino pyrshah ïa ka Genoa ban sa ïalehkai ha ka por 1 baje 15 minit AM. Ha ka jingïalehkai Bundesliga, ha ka por 8 baje, ka jingïalehkai hapdeng ka Wolfsburg pyrshah ïa ka Leverkusen, ka Hoffenheim pyrshah ïa ka Union Berlin, ka Dortmund pyrshah ïa ka VfB Stuttgart, ka SC Freiburg pyrshah ïa ka Heidenheim, bad ka Mainz pyrshah ïa ka Augsburg. Ha ka por 11 baje, ka Mönchengladbach pyrshah ïa ka Eintracht. Ka jingïalehkai Ligue 1, ka jingïalehkai hapdeng ka Nice pyrshah ïa ka Lens ban sa ïalehkai ha ka por 9:30. Ka Lille pyrshah ïa ka Le Havre ban sa ïalehkai ha ka por 11:30 PM. Bad ka Saint-Étienne pyrshah ïa ka Rennes ban sa ïalehkai ha ka por 1 baje 30 AM. Ha ka jingïalehkai La Liga, ka jingïalehkai ha ka por 6:30 PM ka long hapdeng ka Celta Vigo pyrshah ïa ka Real Betis. Ha ka por 8:45 PM ka Athletic Club pyrshah ïa ka Girona. Ha ka por 11 baje ka Las Palmas pyrshah ïa ka Villarreal. Bad ha ka por 1 baje 30 AM ka jingïalehkai ka long hapdeng ka Real Madrid pyrshah ïa ka Atletico Madrid. Ha ka jingïalehkai FA Cup ha ka por 5:45 PM ka jingïalehkai ka long hapdeng ka Luton pyrshah ïa ka Manchester City. Bad kawei pat ka dei hapdeng ka Leeds United pyrshah ïa ka Millwall. Ka jingïalehkai ha ka por 8:30 PM ka long hapdeng ka Coventry pyrshah ïa ka Ipswich Town, ka Southampton pyrshah ïa ka Burnley, bad ka Everton pyrshah ïa ka Bournemouth. Ha ka por 11:15 PM ka jingïalehkai ka long hapdeng ka pyrshah ïa ka Newcastle. Bad ka jingïalehkai ha ka por 1 baje 30 AM ka long hapdeng ka Brighton pyrshah ïa ka Chelsea. Ha ka jingïalehkai paralok ha ka por 6:30 AM ka jingïalehkai hapdeng ka Olimpia pyrshah ïa ka kynhun u Lionel Messi ka Inter Miami.